Tired? Feel tired? Yes? Long reading, is not? Very long reading. Since it's a very long reading, we will not reflect on the whole passage. We will just reflect on the last portion of today's gospel passage. Te ka jingpule ïa ka gospel mynta ka sngi ka dei kaba jrong. Ngin ym puson ïa baroh kawei ka gospel ba la pule mynta ka sngi, hynrei tang ïa ka bynta kaba khadduh. Jesus asked Peter. What did Jesus ask Peter? Jisu la kylli ïa u Petrus. Kaei kata ka jingkylli? Kylli kumno u Jisu ïa u Petrus? Do you love me? Do you love me? Hato me ïeit ne em ïa nga? Have you asked this question to anyone? Have you asked this question to anyone? Phi la kylli ne em ïa kane jingkylli ïano re ïano? Phi ïeit ne em ïa nga? No. Yes or no? Hooid ne em? Kylli ne em ïano ïano? Phi ïeit ne em ïeit ïa nga? Kylli ne em kylli ne ïano re ïano? This is a very common question. Boys will ask girls when they propose them, is not? Do you love me? They ask. Correct? Kane jingkylli mo ki samla shynrang ki kylli samla kynthei. You don't know? You don't know? Some of you sitting here are very young or not big enough to have asked this question. Don pdeng jong phi ba bun ba shong hangne, pat poi ka por ba phi kylli ïa kum kane ka jingkylli. But I am sure you all have asked this question to your parents, to your friends, to your brothers and sisters. Bad hynrei nga thikna phi la kylli ïa kine ki jingkylli ïa la jong i mei, i pa, ne ki hynmen ki para. Mummy, do you love me? Mei, phi ïeit ne em ïa nga? I pa, do you love me? Correct? I pa ruh, hato phi ïeit ne em pa ïa nga? You ask your friend, do you love me? Ai, ngi kylli ïa i mei i pa, phi ïeit ne em ïa nga? If the answer is, if they say yes, then we are happy. Lada ki ong hooid, te ngi sngewkmen. If the answer is no, I don't love you, then it is heartbreaking, heartbreaking. Bad lada ki ong em, ngam ïeit ïa phi, te ngi sngewsih pait dohnud. So now we see Jesus asking this question, "Do you love me?" to Saint Peter. Bad ngi i hangne ba u Jisu u kylli ïa kane ka jingkylli, ko Petrus, me ïeit ne em ïa nga? Is Jesus proposing to Saint Peter? Hato u Jisu u phah kylli ïa u Petrus? Why is he asking this question? Balei u la kylli ïa kane ka jingkylli? Not just once, three times. Ym dei tang shisien, hynrei Jisu u la kylli haduh lai sien, hato phi ïeit ne em ïa nga? Jesus is asking this question because he wants Peter to come back to his love. Jisu u la kylli ïa kane ha u Petrus namar ba u kwah ba u Petrus un wan phai sha kane ka jingïeit. Now, to understand this, we have to go to the evening of the Last Supper. Ban sngewthuh ïa kane, ngi dei ban leit phai sha kato ka janmiet jong ka jingkhawai ba khadduh. Jesus tells him, "Peter, Peter, Peter, Satan is going to capture you. Satan is going to capture you." Bad ha kato ka miet u Jisu u la ong ha Petrus, "Ko Petrus, Petrus, u Soitan un sa treikam ha phi." But I have prayed for you. I have prayed for you that you will never fail in your faith. Bad hynrei u Jisu, bad u Jisu u la ong, "Bad hynrei nga la duwai na ka bynta jong phi, bad phin ym duh jingngeit." Then Peter said, "Lord, I will follow you. I will follow you even to prison." Bad hynrei u Petrus u la jubab ïa u Jisu, "Ko Trai, ngan bud ïa me, wat lada me shah sep hatok, nga ruh ngan leit bud lang shata." "I will follow you even if it means my death." "Ngan bud ïa me, wat lada kata ka jingbud ka mut ka jingïap jong nga ruh." But Jesus said, "Peter, you will deny me three times before before the cock crows. Bad u Jisu u la ong pat ha u, ko Petrus, men sa len ïa nga lai sien haduh shuwa ba u syiar ba nyngkong un sa kynnoh. Peter, you will have denied me today three times before the cock crows. Ko Petrus, men sa len ïa nga, men sa len ba me ithuh ïa nga mynta ka sngi shuwa ba u syiar un sa kynnoh. Peter protested. Peter said, "That's not going to happen." Hynrei u Petrus u la kren pyrshah ïa kata jingkren jong u Jisu, u ong kata kan ym long kumta. But we know that is exactly what happened. Peter denied Jesus how many times? Three times. Bad hynrei ngi tip ba u Petrus u la leh thik ïa kaba u Jisu u la ong, bad u la len ïa u Jisu lai sien. Now, when Peter denied Jesus three times, Jesus turned and looked at him. Bad haba u Petrus u la len lai sien lai wad ïa u Jisu, Jisu haba u don hangta, haba u la peit shaba don u Petrus. So that was a fierce look. Peter was immediately reminded of what Jesus said. Bad ka jingpeit jong u Jisu ka dei ka jingpeit kaba sam lyngba ïa ka dohnud jong u Petrus, bad ma u u la kynmaw ïa kaei kaba u Jisu u la ong ha u kham shuwa. Now, we also are like Peter sometimes. Te kumta ma ngi teng teng ngi long kum u Petrus. We know what Peter felt at that very moment. Ngi tip ne em kaei ka jingsngew jong u Petrus ha kata ka khyllipmat. Because we too have done the same. Namar ba ngi ruh ngi la leh kumjuh. We make solemn promises to Jesus. Ngi bun sien ngi kular bun kiei kiei ha u Jisu. But only to break them later. Hynrei hadien pat ngi pynkheiñ ïa kita ki kular. At the end of every confession, at the end of every Holy Eucharist, at the end of every retreat, we make solemn promises. Hadien ba ngi la dep phla, hadien jong ka Eucharist bakhuid lane ka Mass, bad ha man ba kut jong ki retreat ngi kular bun kiei kiei ha u Jisu. Like Peter, we say, "Lord, I will follow you, even if it means death. I will follow you even to prison." Kumba u Petrus u la ong u Jisu, ngi ruh ngi shait ong ba kumba u Petrus u la ong, ngan bud ïa me wat la dang dei ban ïap ne nga dei ban poi shapoh phatok ruh. What are some of the promises we make to the Lord? Kiei lehse ki jingkular kiba ngi ju kular ha u Trai. We say, "From today, we will lead a holy life." Ngi ong, naduh mynta ka sngi ngan im ïa ka jingim kaba khuid. "From today, I will be obedient to my parents." Naduh mynta ka sngi ngan long noh ba kohnguh ïa i mei i pa. "I will not say bad words." Ngan ym kren sih shuh. That we will be faithful to our partners. Bad ngin long kiba ïaineh ha la i jong i kurim. That we will not pick up arguments and quarrels. Bad ngin ym wanrah kano kano ki kren, ki jingkren ïa kajia. That we will pray every day. Ba ngan duwai noh man ka sngi. So we all say, "Lord, we will follow you wherever you go." Te ngi baroh khoit iwei pa iwei ngi ong, ngin bud ïa me ko Jisu kat shaba men leit. But like Peter, we break our promises. Bad kum u Petrus ngi ruh ngi pynkheiñ ïa la ki kular. And that is when Jesus will look at us from the Holy Eucharist, from the confession. He will look at us, reminding us of our promises. Dei kumta u Jisu un peit ïa ngi kumba u la peit ïa u Petrus ha ka jingleit phla jong ngi ha ka Eucharist bakhuid. So like Peter, we all feel guilty. We'll feel guilty about what we did and we'll feel sorry. Bad kum u Petrus u la sngewsih ïa la ka jong ka jingleh, bad ma ngi ruh ha kum kine ki jingleit ki jong ngi, ngi ruh ngin sa sngewsih ïa la ki jong ki jingleh. That is why some of us even weep at the confessional. Bad dei na kane ka daw, don na pdeng jong ngi haba ngi leit phla, namar ba ngi la sngewsih ïa la ka jong ki jingleh, ngi jaw ummat. And then when we are grief-stricken, when we are sorrowful, Jesus will ask the same questions to us, "Do you love me?" Bad ha kum kita ki por bad ki khyllipmat, u Jisu un sa kylli ïa kijuh ki jingkylli, hato phi ïeit ne em ïa nga? So the question is this, "Do you love me more than these?" Bad ka jingkylli ka long, hato phi ïeit ïa nga kham palat ban ïa kine? What is this more than this? What is more than this? Kaei ka jingmut jong kine, kham palat ban ïa kine? Do you love me more than everything in your life? Hato phi ïeit ïa nga kham palat ban ïa kiei kiei baroh khoit kiba don ha ka jingim jong phi? Do you love me more than those persons you love most in your life? Hato phi kham ïeit ïa nga ban ïa kito ki briew kiba phi la ïeit bha ha ka jingim jong phi? Do you love me more than the objects you love most in your life? Hato phi kham ïeit ïa nga kham palat ban ïa kito kiei kiei ki tiar ba phi don ha ka jingim jong phi, ba phi sngew ïeit bha ban buh ban don ïa ki? Do you love me more than the things you possess in your life? Hato phi ïeit ïa nga kham palat ban ïa kiei kiei kiba phi don ha ka jingim jong phi? So do you love me above every relationship in your life? Do you love me above every attachment in your life? Hato phi kham ïeit ïa nga kham palat ban ïa kiei kiei baroh khoit ki jingïadei ba phi don ha ka jingim jong phi? In other words, Jesus asks, "Can you make me the center of your life?" Te kawei pat ka rukom kylli jong U Jisu ka long ba, hato phi treh ne em ban pynlong ïa nga u pdeng duh jong ka jingim jong phi? The only person whose love is guaranteed is Jesus' love. Ka jingïeit na baroh khoit ki jait jingïeit jong kiwei pat ki briew ne jongno jongno, kaba lah ban sngewthikna ka dei tang ka jingïeit jong U Jisu. You cannot 100 percentage trust the love of your partner, trust the love of your parents, trust the love of your brothers and sisters. But the love of Jesus never fails. Ngim lah ban shaniah 100% ïa ka jingïeit jong ki para briew, la dei i mei i pa, ne kurim, ne mano mano ha ka jingim jong ngi. Hynrei kaba ngi lah ban shaniah tylli tyllan ïa ka jingïeit, dei tang ka jingïeit jong U Jisu. Your pet dog may wag its tail, showing its love for you. Bad kiwei kiwei kim lah ban ïaineh ha ka jingpyni ïa ka jingïeit ïa phi. Your partner may tell you he or she loves you. Bad lada dei kurim lah ban ong lane pyni ïa ki dak jong ka jingïeit ïa phi. But at the crucial moments in life, there is only one person who will stay with us, that is Jesus. Bad ha ki por kiba don ki jingeh kiba khraw ha ki jingim ki jong ngi, ba ïaineh ban ïaieit ïa ngi dei tang U Jisu. So hold Jesus as the center of your life. He should be the only person who should rule your life. Te kumta to buh ïa U Jisu hapdeng duh jong ka jingim jong phi, bad to pynlong ïa u u nongsynshar jong ka jingim jong phi. Now, why is Jesus asking him three times, "Do you love me?" Three times, "Do you love me?" Bad mynta balei U Jisu u la kylli ïa kane ka jingkylli ha u Petrus lai sien? Because Peter denied him three times. Namar ba u Petrus u la len ïa U Jisu lai sien. So now, three times he failed to express his love for Jesus. Now it's a call for him to express his love for Jesus by saying yes to his love. Bad namar ba lai sien u la len ïa U Jisu bad ka jingïeit jong u, te mynta ka dei ka por ba lai sien un hap ban pynpaw ïa ka jingïeit jong u ïa U Jisu. So this is what we are also asked to do in the confession. Bad kane ka dei kajuh ka jingkylli ïa ngi ha ka synduk jingphla. After the confession of sins, the priest tells you, you say three Our Father, three Hail Mary, three Glory be to the Father. Bad hadien ba phi la dep phla ïa la ki jong ki pop, u lyngdoh un ong ïa phi ban duwai lai sien Ko Kpa jong ngi, lai sien Khublei ko Maria, lai sien ka burom. It's enough? Is it enough to be forgiven of our sins completely? Hato da kaba duwai kumne, hato kata ka la biang ba ïa ki pop jong ngi yn map lut? So you should know the weight of our sins. Even if we are told only two Our Father, two Hail Mary, according to the weight of our sins, we must do something very productive, charitable, loving people, caring for people, something more than what is asked of us, according to the weight of our sin. Katkum ka jingjur lane jingkhia lane jingkhraw jong ki pop ki jong ngi, kumta ngi hap ban leh pynshitom hadien ba ngi la dep phla ïa ki pop. Namar kata, tang ba ngi pyndep ïa kaei ba u lyngdoh u la ong ban duwai katta sien, ïa ki jingduwai kam pat biang, hynrei ngi dei ban sngewthuh hi, lada ngi la leh ïa ki pop kiba khraw, te katkum jingkhraw jong ki pop ba ngi leh, ngi hap ban leh shitom. Lada ngi hap ban leh isynei ïano ïano, ngi hap ban shah jingit, ngi hap ban leh kumno kumno, ngi hap ban leh khamtam, ngi hap ban sngewthuh hi katkum ka jingkhia jong ka pop kaba ngi la leh. So when Jesus asked Peter, "Do you love me?" His response was, "Yes, Lord, you know that I love you." Haba u Jisu u la kylli Petrus, hato me ïeit ne em ïa nga? U Petrus u la jubab, hooid, ko Trai, nga ïeit ïa me. And then Jesus says, "Tend to my sheep." Bad u Jisu pat u la ong shuh shuh, te to bsa ïa ki langbrot jong nga. Tend my flock. To bsa bad sumar sukher ïa kynhun langbrot jong nga. So now he is forgiven by Jesus. Now it is his turn to take care of others who need the forgiveness of Jesus. Te mynta u Petrus u la ïoh jingmap na u Jisu. Hynrei mynta pat ka dei sa ka pali jong u Petrus ban sumar sukher ïa la ki langbrot. So whenever we gather for the Holy Eucharist, the Lord loves us once again and he tells us, "Tend my sheep." Bad haba ngi leit sha ka jingkñia jong ka Eukharist bakhuid, u Jisu u la map ïa ngi, bad hangta u ong shuh shuh, to sumar ïa ki langbrot jong nga. And our response to the Lord is, "Yes, Lord, you know that we love you." Bad ka jubab jong ngi ïa u ka long, me tip ko Trai ba nga ïeit ïa me. When you attend the Holy Eucharist devoutly, you and me are saying, "Lord, you know that we love you." Haba ngi shim bynta riewblei ha ka jingkñia jong ka Eukharist bakhuid, kata ka jingleh jong ngi ka long kumba ngi ong, me tip ko Trai ba nga ïeit ïa me. So at every Holy Eucharist, at every Holy Mass, this is a question asked to us, "Do you love me more than these?" Nangta kaba ar, ha man la jingkñia jong ka Eukharist bakhuid, ka don ka jingkylli barabor ha ngi, hato phi ïeit ïa nga kham palat ban ïa kine? So as you go back today, make sure that you take Jesus as the most important person in your life. Te kaba phi leit phai sha la ïing na kane ka Eukharist bakhuid, pynlong ïa u Jisu u pdeng duh jong ka jingim jong phi. No persons, no things should come in the way of our relationship with Jesus. Ym dei ban don mano mano u briew ne kano kano ka jingïadei ne kano kano ki tiar kiba shim ïa ka jaka jong u Jisu. So the Lord is asking you and me today, "Do you love me? Do you love me?" Jesus is asking you, "Hello, do you love me?" Te u Jisu u kylli ïa phi iwei pa iwei, ngi pa iwei, to phi ïeit ïa nga? What is your response? Kaei ka jubab jong phi ka dei ban long? Say what Peter said, all of you say in Khasi. To ong ïa kaba u Petrus u la ong baroh khoit. "Lord, you know that I love you." Say, all of you say. Ong baroh khoit, ong jam. Ko Trai, me tip ba nga ïeit ïa me. Ong ja, all of you say, say. Ong jam baroh khoit. Yes, keep loving the Lord. Hooid, to ïaineh ha ka jingïeit ïa u Trai. Sngewbha ïeng. Ngin shim ka nambar 361. Ka nambar 361. Nga ngeit U Blei U Kpa donbor, Nongthaw ka bneng bad ka